Jong wala da bang bani jong kren li ïalam ba nga. Kani dei kam tiet kam khia ka shon kaba la bun snem la ïakhun. Dei ruh ba mut nga shongkai ta khia tang dei. Ni kren ni sha. Ta kwai. Namar kata ba la phi ni ba da ka jingjai jai dei ruh ban ïashet. Kano kano ka kam dei ban da ka jingïakren. Nangne mynsngi baroh la ïa ka jingkyrpad nong utong ïa. Lei ïakren sang ba la ruh ka pinda. Ba la lei ïakren da la chaing se. Kata ka dei kaba kongsan. Kano kano da ka jingjai jai. Da ka jingïashet. Nangne leh kumto leh kumto nga lei lei nga jingsngew nga rta income nga ba. Nga long nong mikmat paidbah. Shah kren nga shah shu nga shah kren nga lei lei. Kata ka dei. Nalor ba ka bindas kami nang long nang thiah pang hani pyntumar nang jai jai. Ndong nang lai ïoh kren ïoh officer ïa kini kwah ïa kini ba bha. Nga nangne mynsngi la ïa nga hani la lei nga la biang nga mynta ba kwah ïoh kai ba bha ïoh. Kata dei, kata dei bong ïoh. Ka long ba bun ki paidbah long ba kwah ni ba wan se. Long ba kata mo ken na ka long kata mo. Long ba ki paidbah long ba sngap ki ba ken ki ken na ka mat la ma la ar ma long kata. Long baroh. Lei lei reng ta de. Kaba hap jong hap jong jingbit shuwa. Nang dei nong mikmat paidbah. Khlem ka permission ni na ka na u DC ban kren ha ka mic. Mar ba bun bi long ki bru long ba kwah ban sngap long ba ding long ba kren ha ka mic khlem permission de la re. Hap jong jingbit shuwa la. Ka jingbha. Jadi bru si ka inta hi. Sai. Mynta wala ni ba la da long meli kren, meli kren ta ba kata mit na meli la. Long ïoh la bru mynta hap lei la step das. Hap hap. Jong wala ba hap lei ni mynta. Lei kren hap chai. Te kano kano ka rai kaba chim te ban long da ka jingïa. Dang ba chim te long. Ba chim ber ka aiñ. Hynrei ngim kwah ba ki nongden nongkynnoh ki nongpynkulmar ha Laban ki kwah ha Laban ki long. Ki long ki nongpynjai jai. Jadi ban long ka nuksa kaba bha na ka bynta kiwei pat. Haba lai la tei, ngim ïakhun ïa ka hok da ka jingjai jai da ka jingsuk. Kwah ri ban rah ka nam ka burom kaba sniew ka Raid Nongtluh Marsan ka Barman ka Nongbri ka Nongdoh ka Raid Nongkhrah. Kwah ri sngewtha. Haba hani pud nongbah Shillong ngin pyni ban ïakhun da ka lynti kaba beit. Da ka lynti kaba dei kata dei jingkyrpad jong ngi. To ngin rah nam ka shnong ka thaw ka nam kaba bha ba ma ki lok baroh. Kata sa ba kongsan. Ïakhun ïa ka hok nga ba nga ïakhun. Mynta la bun bun snem ïakhun ïa nga kane. Mynta la ïoh jingkyrshan jingthoh ba nga ïakhun. Ka jingthur ka jui ka. Kata. Tang ba pynneh ïa ka nam ka burom. Ki tip baroh ba ki raid jong ngi hangtei ki dei ba shong suk shong shngaiñ ki ba tip bru tip blei. Kwah burom. Kum ki nongshong. Ngam kata mo. Namar ba ngi shah shi shah long ngi hap mynta long kum ong ma phi long wan ha kata ka long ngi pir pynïarap ïa na dam ïa ngi. Kata ta long kum ong ma phi ïa ngi pynjai long ngi ruh ki paidbah long baroh ki long ki bru wan tei. Ngim kwah ba long kata ka ba jingwan jong ngi hani long ban ngi khan jong i kong long ba ngim kwah ba long kata ka jingwan jong ngi ram mo. Ngi kwah long jingwan da ka jai jai ngi. Pynlong jai jai. Te ruh ban ïa ma la kham miet te ïa jngai ba liwan te doi la wan na ïa ma ïa liwan te. Nang da ba kongsan ko kawei ka long na ta ka koit ka khiah jong ka. To ngin pyrkhat na bynta jong ka baroh. To pynsngewthuh lem ha ka lada donkam ban leit hospital shi jong to leit hospital. Leit shim drip leit dawai donkam jylla ka la biang sa shisien se. Ka re ar jong leit hospital. Ka long ar seng ta. Shi ji leit hospital. Shim ka drip. Ka liang system song no no na na ta ka surok. Lada pynshai nangne ma ha ki mobile. Ai repeat nga da la nga subscribe. Ma ha ka YouTube la e ki news ha ki la e. Ki press nangne e lang ki ko kamera. Kan ba nga ka bindas ma. To kumba ai phi ka jingkyrchan kaba pura ha nga na ka bynta kane ka issue kaba chim ba nga na bynta jong u paidbah uba bun balang ha ka thaiñ bad ka dong jong i baroh ma. Te da kaba burom ngan kren shi kyntien na phi, ngam kwah ba phin pynmih kano kano ka jingklur mar ha kane ka jaka. Namar kan jah burom hi ïa nga nyngkong. bad ïa ka dong Ri Bhoi kaba ïeit ka jong ngi baroh kawei. Ngam kwah ba ngin long kiba jah burom. Ngi wan hangne ngi wan ban pan ban dawa ïa ka hok. Hynrei ngi wan hangne ban thaw jingkulmar. Ka long ka jingjah burom na ka bynta ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Nga kyrpad ïa phi da ha ka burom kaba sbun ka jong phi ba phin ym pynmih kano kano ka jingkulmar ha kane ka jaka. Khublei shibun. Kaba jai jai kano kaba phi ong ma phi nga kloi ban kohnguh lada ka long kaba dei. Te na ka liang jong nga nga pyntip sha phi ki paidbah baroh ba lashai ka sngi ha ka por 2 shiteng.